Hadin ke jingyo ujor na ki ba halor ke jingsha ot pisa lingba ka SPMJJ ha kini ki benai beladap ka KSU Motion Road Circle ha ka khat pratarik naitung arhajar arpulai kalalit ban khang talano ya ka Meghalaya Rural Bank Riangdo branch kumban chupin kan mau ka seng kalalit ban kendo ya regional manager ha ka khat reu tarik jeliu arhajar arpulai banyakran syai halor ketika jingjia bat na kaliang manager ula kubur baka don shisha kata ka jingsha ot pisa jong ki ba ki bajuan ban kan show pisa ha Meghalaya Rural Bank bat ula kular ru ba on pen phai ya ki pisa hapo ka shibnai Henry kat hadu menta ka bank ka shusngap menti bat kampat syem la pen phai satya ya ka pisa ka baki ot na ki ba kumta de halor ka ne ka nongrim baka seng kamben se ban khang kherdap ya ka ne ka bank ka seng ka pharu ka kerwo sha ki ba halor jong ka bank baki de ban pen phai no ya ka pisa bat ki de ru ban pen shai Syaki ba ling baki lat pathai khubor bat kumjuru ka seng ka kentu ya ki ba bakin long ki bayai sya hadu baki ne ki kenrum kenram kini yat bet ya irenti bat ban ya trei rengkat kenang ban pendu jaj bat ban laj nakum kini ki jingsha thok sya syukur KSU Motion Road Circle mentang sini ke kapatri naitung nila yo ban khang ya ka Meghalaya Rural Bank Riangdo branch but kum kejing pen mau but kadau ka penlong ini balai ni haban khang ye ka ban kalong namar ka jing shaot yang ki pisa jo ki rupai ba ha kerteng jo ka life insurance but hadin ba nila yo complain nila yo bani kundu yo regional manager hang te ha pono stoy ban kaliang junguru ulang dan kubur ba oi kadon sisa ke jing shaot ya ka pisa neki account jo ki rupai ba but ulat pularu sangi ki nongilam jong seng ba refund ya ka pisa hapo si benai dari hadu menta menni na kaliang jong abang kampat refund dai halar tak kenong rim ba ka seng kampan se ba hapan sim dan ni ka senjam ba ka hujung por ni buru ka jing maham ya ka Meghalaya Rural Bank ba ka dewan refund no ya ka pisa hati account jong kiri ba lam kunta na kaliang jong seng ni hapan simpat dikiwai pat isjam ki bakam te susu na kaliang jong seng ni buru ka jing tepat ya kiri ba bakin yasa ba ya trai rengkat kenang ba nila ban pendujai ya kum kini ki skam ni kam sniu ki bawan jia po kadong thai jongi